Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kani ka press release ka balapalaj da ka Government of Meghalaya jong ka Office of the Chairman Central Recruitment Board. Bat kani ka press release ka ongkum ni. Kani ka jingtip baka Central Recruitment Board Meghalaya Police kan sedang biang ya ka Physical Efficiency Test PET. Bat ya ki date bat ki detail nakabenta kani ka Physical Efficiency Test an sa pentip ya kitu ki badai banle kani ka test. Hakapor ka babiang. Kumta la kerpat iki candidate sani kitu ki ba apply kani ka post bakin check bahaya kani ka official website jong ka Meghalaya Police ban page iki updates ki ba man kapor. Kumju ro laong baki candidates kila day ban page baha bat yai up ya kani ka test ban pentip kham baha shapang kani ka physical efficiency test ka ban long ka ban penyat hakalenti ka babiang ka babaha bat ka bahok. Kumta lakar bat khanangi kita ki candidates lani kita ki ba apply baki namsha yalam bakla hakino ki khubor hamsaya halor kata ka jingtip shapang kani ka physical efficiency test PET halor ka dit bat ka jaka bat ro ladap hidan ya kanu ka jing phila ban contact ya ka Central Recruitment Board ka badan hamauro shillong lani phila ban phone hu number nreu not lai we nreu saw ar nyau lai hakisngi badan ka jing trekam jong ki office larada kidan kino ki jing kani kadai kata ka press release balapalaj daw Shri Dalton P Marak IPS Inspector General of Police Chairman CRB Meghalaya Police Shillong Khublei Shibun.